Kawei ka jingjia kaba la jia lap ïa uwei u rangbah uba kyrteng u Carlos Pran, uba na ka shnong Umar jong ka thaiñ Patharkhmah. La lap ïa une u rangbah hadien lai bnai ei ei bad sah sa tang shi ïing suda. Kane ka jingjia kaba la jia hadien ba une u rangbah u la leit shabar harud surok jong ka National Highway 6 ha Umran. Katkum ki tyllong khubor la ong, ha kaba nyngkong une u rangbah u la leit buh ïa ka lok jong u kaba admit ha Ganesh Das Hospital ha Shillong bad u la leit shabar khyndiat harud surok jong ka National Highway 6 ha Umran bad u la ïap. Ïa ka met jong une u rangbah la lap nyngkong da ki nongthoh ding jong kane ka shnong ha ka sngi nyngkong bad ki la pyntip ïa kane ka jingjia sha ki nongïalam shnong jong kane ka shnong. Na liang ki pulit jong ka tnat Umsning ki la shimti ïa ka met jong une u rangbah ban tohkit shuh shuh. Bad kumjuh ruh ki bahaïing bahasem jong une u rangbah ki la wan poi hi mynta ka sngi bad ki la pynthikna hi ruh lyngba ka jaiñphong jong une u rangbah ba dei u bahaïing bahasem jong ki, u Carlos Pran.